Kajingnya tu kana sepang ka kentai ke baladu jengkerman ban yok lok. Ka rubi ka don ka snidok ka bayong bat ka mi kenyang. Ki briu ne ki paralok jongka ki syat ong ya ka rubi ba ka sniudur. Ka rubi ka wan na ka longying ka baduk. Ka rubi ka kwa ban ya to no Henry omdon batre ya ka. Namar ba kamdon ka dur bhabriu na lor ka long ka baduk. Ka kemi badukpa jongka rubi ki kuslai na ka benta jongka namar ba omdon batre ya to bat ka kun jongki. Ha ka we ka sngi ukpa jongka rubi ula ong ya ka lok jong ukum ne. Manda nginyelek kumno ka kun jongi tia kam yok briu syuk pi. Ka kemi kala ong hoot ngaru ngadang perkat kum tahi. Ka kemi kala ong biang ngayoi ki kun jong ki briu ki badang kamrit banyak rubi ki lak daya tho. Henry ka kun jong ngi lak dap arpusan snem ru omdon batre ya tho bat ka. Ka rubi ka yok sngew ya ka jing ya kran ukpa bat ka kemi syapang ka jing bomdon batre ya tho bat ka. Katno ka sngew si namar omdon bakali samla watang uway ubriu ru. Ka rubi ka yam ka kran marway bat kalaong. Imat ngan numyok lok syuk tarai namar nga sniudur palat. Ka rubi ka leit no syakam ratia la jong. Endalade ka pormen mit ka kemi bat ukpa ki ratia no. Katba ka rubi pat ka pet ya ka dur la jong ha ka yit bat kalaong. Ko belay do ai ba ka sni dok jonga kan kamli kendiat. Namar ngelayong palat bat omdon batre yang ngawatang uway ubriu. Ka rubi ka yam marway namar ka kuslay palat bakam bhabriu kum ki way ki kentay. Don ka way ka paralok jong ka rubi ka babhabriu bha. Ka paralok jong ka rubi ka kertang ka ringki. Ka ringki ka wan khnang haying jong ka rubi. Ka rubi kala kendit bat kala ong. Are ringki kumno piwan poi haying jongi habala slem pimju wan syu. Ka ringki kala ong hoot ngam ju yo syu ban wan haying jong pi namar ba imei imsya. Imei i ong ya nga yo nga sabit mi knyang ya pi yo nga sniudur no. Ka rubi kala ong te balay piwan hang ne menta kasngi. Ka ringki kala ong ngam ban se nga hap wan hi namar ngalamut ban yato. Ka ringki kalaya tuk kalau ya ka rubi bat kalaong ngan saya to bat u officer. Ka rubi kalaong pi te ringki pi bhabok palat ba pilayo ya to bat u officer. Habaya la jong pim da start ha ka college school. Henry pi poya to bat u officer. Katno pilong ka babhabok. Ka ringki kalaong mentoy ayu ka jing start tang bang lak dan ka dur bhabriu lak biang. Kam mentoy ka jing start. Ka ringki ka pankut no ya ka jing ya kran jongki. Bat kala ay ya ka kat ya to jongka ya ka rubi. Ka ringki ka daong artat. Pidey ban wan bet ya ka sngi ya to jong nga rubi. Ka kemi bat ukpa jong ka rubi. Kila isen ya ka kun la jong namar baka paralog jongka ka kran ben ya ka jing bom habriu ka rubi. Ka kemi kala hajan jong ka rubi bat kala ong. Wat kuslay kun, piru pinsayo ban nyato. Ka rubi kalaong, mentoy ayu may bangan na school, kamru ngam yo, samlaru ngam dan. Ka kemi kelas ngaw sen ya ka rubi namar kelas ngaw du jeng kerman namar bakas niudur palat. Henry wat la ka taru, ka kemi kayay ayman sim ya ka kun bakan pendep ya la ka jing pule. Ukpa jong ka rubi, utray sitom, nang ba ka kun jong u kan yok late school. Karu biru kalit belah haying jong kibriu namar ka don ka jingmot ban pendep ya ka BSc. Ha ka way ka sngi, ka rubi ka late sa kelas. Ki para kelas jong ka rubi ki kran ben ya ka. Ka rubi ka laong, wat ju i ben ya nga, sa pet se ngandala yok kam ngan pensnaying ya imei. Ki parla ki laong, pinyok kam na habakat ni pisniudur, mano ban ay kam ya pi. Watang uway usam laru omdon bapak geli ya pi.
Perkat shua Ruby, kumno pinle ba pinyok samlano, pinsyong sa kumno marway. Ka Ruby kalaong, kat bangam patla ban yang dalaki jong ki kejat, nganum tre ban wat briu. Ki para kelas kilaong, manu ban tre ya pi, kat ne jing sniudur. Ki para kelas kila yer kiben nyaka. Ka Ruby kam snyo ya ka jingir kiben jong ki para lok tamar bakalong ka bas sniudur. Henry ka shanya be tangha ublay ba unsa aya ka da ubriu ubabaha. Ha kasngi ka babut, ka Ruby kala interview kam ha ka way ka office company. Ki officer jong ki company ba per kim ay kam ya ka Ruby. Ka Ruby kat no ka dap da ka jing snyosi, kamru kam yo samlaru kam dan. Ha kasngi ka babut, ka Ruby kala krek ban let cha ying ya tho. Bat ha ka por, ka kemi kala wan rung ha kam rathia jong ka. Ka kemi kalaong, siya ay kun pimut ban lej. Ka Ruby kalaong, ngamut lej haying jong ka ringki na marmanta ka sngi kadai ka sngi ato jong ka. Ka kemi kalaong, ka parlok jong pi ka kan ben bhate kun ya pi. Balay pi lej haying jong ka. Ka Ruby kalaong, menta ngam siyo ay syuk may ladaki ong makana ki briu bangas niudur. Kapan kelalong melien yang nga bangandum sengaw rem ya ka jingkren jongki. Ka Ruby katang sudap kre, kelek do haying jong ka ringki. Enda ka Ruby kalapoy haying jong ka ringki. Ka ringki kalaong, ngadang mut ba pimwan kain Ruby, katno nga sengaw kemen ba pilawan. Ka Ruby kalaong, kumno ngamwan kat ka jinga to jong ka paralop. Ka Ruby kaya rap kamde haying jong ka ringki na marbabun kampalat. Endalade ka porjan mit, ka ringki ru kladep ya to. Ulok jong ka ringki ukerteng unil. Ki paralok jong unil ki day ki officer sudah, bat ki wan hakasiya to jong u haying jong ka ringki. Ulok jong ka ringki ula ong ya ka. Penkrep ha ka bam na ka banta ki paralok jonga, kanang bangan laj na ka jingja buram. Ka ringki kalaong, tuto ngan pa ya ka paralok jonga. Ka ringki ka khot ya ka Ruby bat kalabatay ya ka bakan aibam special ya ki paralok jong unil. Ka Ruby kalaj aibam ya ki officer jong unil ha kamra balabu special. Ki officer ki snyotenat ya ka Ruby na marka long ka baparya paray. Ubos ubalong he ha office jong unil, ula itenat ya ka jinglong jong ka Ruby na marbaka long ka balek red. Uni ubos ula keli ya ka Ruby. Ka ka kerteng jong pi. Ka Ruby kalaya tu banga kerteng ka Ruby. Ka Ruby kalaya tu banga lapas BSc. Tang bangam yok kam kat hadu menta. Ubos jong unil ula ya tu ya ka Ruby banga day usar Barnol. Enda ki officer kila debam, u Barnol ulaong. Ya Ruby ngalit buno mangaya pi hadu haying. U Barnol bat ka Ruby, kila mino na ying ya to. U Barnol ulawan bu ya ka Ruby hadu haying. U Barnol ulit rung haying jong ka Ruby bat ulaong sendon ya ka kemi bat ukpa jong ka Ruby kumne. May pa, ngakwa banya to bat ka kun jong pi. Daka jing yang mon lang baro arngut. Ka kemi bat ukpa jong ka Ruby ki klem persya. Ki kemen ru kata ki snyo kendit ru hadu kata-kata namar kimpoy perkat ay. Hadien si benai, u Barnol bat ka Ruby kliya tok daka jing yang mon lang baro arliang kur arliang ka. Dap sisnem, u Barnol ula tungkam saya ka Ruby ha office jong u. Bahkan long kan nong pet nong jungo ya ki kam ki jam jong u baro. Ha ka way ka sngi, ka ringki ka wan ha office jong unil. Ka ringki ka kendit ha ba ka yoi bat ka tip ba ka Ruby ka day ka log jong u boss jong unil usar Barnol. Ka ringki ka perkat, ba kumno ka Ruby ka yo ya to bat u boss Barnol. Ha ba ka sniudur bat ka yong. Kumno usar Barnol utre ya ka.
Karingki kadap da jinglingo ba ka ruby kadai ka lok jong ubos barnol. Watla ki parlok ki kanben bat ki ibenya ka ruby ba ka long ka bas niudur bat ka bayong. Henry kamlong kumba perkat mangi ki briu. Namar ublay ulabu sijur. Om baro uba itenat tangya ka way ka briu na ubriu. Baro ngidon la ka jong ka jing itenat la dali na yong. Namar ublay ulabu la ka jong ka singkrung. Lada episode tenat, like, share, but subscribe ke channel, but share comment.